bersyukur nak Islam jong unausan hima. Ka seng henyo trap youth council seng kemi hagas ni balang jong katayo ka khandai terik urisau arajar arpusau kalapun I ka jing kershan halor ka jing dawa jong ki katto kat ningut ki khna ban weng ye ka result jong ki batho ya ka examine na ka benta ka kam staff nurse but auxiliary nurse midwife lani ANM ya ka bala penlong dengan Meghalaya Medical Service Recruitment Board. Habaya keren bat kilat pathai khubor mentak sngi ka khandai terik urisau nakalyong presiden rangba jong ka seng uba roy kupar senrem uloong bakum ka seng kan ai ka jing kershan halor ka jing dawa jong ki khna samla ki balele ye ki examine ki bala dawa na ka sarkar jilla bakan penbej ye ki jing jong ki uba roy kupar la pentip ru bagini ki khna ki bele ye ki examine bat ki bala penpau ye ki jing bumhun halor ka result ka bala de ban penmi de ka board kila dep ban penpoi ki jing ujor jong ki sha ka grievances cell jong ka sarkar ka bala sna ka tanat ka kot ka khia ula pentip ru bakat kum ka jing ot jing nam bala yo na ki khna samla la ong ba khandai tili ki jing kli amshim la khenlang bat ki jubab ki bala ai hakikot jing kli ula boru ka jing kli ya ka MMSRB ba balai ka bot ka haban penbena ya ka jo ka result hado lysin laiwat baru lo ongru bakani ka penpau ya ka jinglong khaler ni torti bat ka bam khoj ha ka bede bat ka rukam tap kam yiki nurse hapo ka jilla ha ka jo ka por na kalyang ba senrem lo ong ba ka seng kan yai sha khamtam hadin ba ki khna samla ki la pha ta ka shiti sha ka bot bakan jubab hapo ar pusau kenta ha ka bede ba ka jing thormor ka rukam ai ki jing kli bat bam khain lang yiki jubab baru lo ongru bakum ka seng kan penbor ya ka sarkar bakan shimkhia halor gani ka kam khamtam halor ka shithi kabala pha de ki kattu kat ningut ki samla ki bathep kam yang jong kaseng ni kersan purai gitu ki samla ki mami syakmat banlet bandawa na ka sarkar ban penbet ya kani kandum keram ni yo I ba menen ki dang le ajing tho biang ka grievance ya ka ba ka sarkar hi kala tha nilai I ki jing dawa ki jong ki bat ka jing pensai ki jong ki golong ba kumba khnai tli ki dong ki jing tli ki ba ka jubab bat ka answer ki ka ba ka department ka ai kam nya hap kadan kat confusion kidon kumba khalai tli ki jing tli ki bawan shabar jong ka syllabus kum ki staff nurse nang ta ka jing ni ka result lysin ya ka ju ka exam ndi ha ka jing shisha ba pila pelong ki exam ki ben penmi bi tang ka wi result de ka jing le jong ka ni recruitment board ban penmi lysin ya ka result kamu ka penmi ba ka don sha ba nya ka leng jong ka seng ila ai ka press statement ban ai ka jing dawa ba ka dai ban pelong ba dai ban toket ya ka ni ngim tip manu badon benta let's say head minister kam don jing tip let's say DHS sem don jing tip yo ki don ki bri badon benta ban pen kulmari ka ni recruitment de nak leng jong seng ni kershan ya ka jing dawa jong ni kun samla kumaki ong maki gila aipor ap sau genta ya ka department bakan penbet ya kini kondom keram te hadin ka tangin pet kay ka ba ka sarkar ka le halo ki jing dawa ki jong kin re nak leng jong seng we stand by them ni support ka jing dawa ka jong ki balada ka sarkar pat lani ka department ka le kulma kam sangap ki jing dawa jong ki hadin kata ka seng le si kan sami syakmat ban le kay ka badon kam tadai kata hajing sisa haka parliamentary demokrasi ke bangi ngidon ngim dadai ba ya berok ki kam ngin khmit lenti ba kayeng besar kan tuklar ngidon ya ki legislator ki jongi ngidon ya ki nong mi khmat ki jongi tingi ha ka jing sisa ngim dakwa ban poi sedu uput ba man lagi kam ngin let ban fa tuklar ki besar dikumba kalong menta ya menta ngim pat don kata kaplan ban let cara yang besar re lada ki ja suja pat kumni lada ki ja suja kini ki jing kulmar ha ki recruitment ki ba fair ngimban si kum kaseng rumangi ha ban shim ikum kita igla lenti re ya ka ba menta na fi ngimpat don kata kajing mut jempar khat bangin le chata ngidang kwa hi ba ki bor ki badon ki badai pet la kalong ka tanak trikam jo ka sarkar la kalong ka sarkar kini le ban penbet ya kani khnang ba kanomi kajing bakla la ne kajing kulmar kum ba kami menta lembaki jingja ki ba fair ki ba ki kut ki ha ban interfere